Sesempan ngilayo ya ka step ka pernai ka bai jingkemen ba jingkermen ya ka jingim ga jingi. Kani ka step kalong ka step ka bau bleu la penyo ahangi. Ka step si utrai ya ka banginyo ban syakri u bat ban pendan buram ya kerteng ka bakut ka jong blei. Kumta hasya banginya ya kani ka sngi. Tung ini pai sya kani ka benta ya ka banginyo ya ka devotion limba ka Good News TV jong ka jiseng samla ki jipi sinat sep ngi. Kaba limba ni ka step ngalabo ya ka pang ka jong ka kalong kita gi basanya hu try kin say so. Kita gi basanya hu try kin say so. Sya banginya chaprang tung ini lang hu blei hajindwai. Ngi aingu ya mi try yang mi penyo ingi sasyasin. Ya ka bangin sngap ban sya skor ya ka jing shisha na katin ka jang mi. Kumta try su ya lam mi ingi. Naduk kumni men step malimpani ka singi brush singi. Ngin yo ya ka jing let luat ya ka ban syakri ban pendan buram mi katin ka bakut ka jang mi. Ri sumari ngi da ker mi ingi. Pachima mi ingi ha ka jing ya lenti ka jing iba mal ka si. Na begini baru pang katin Jesu belong juk menim tam jikut halakata. Amen. Kabenta limbangan ni ka step ya ka bangalabu kum kanong rim kalong na kitab Jeremiah ka lanong ka bakhanyo ka rekod banyo bapra kikintin ki ba ongkum ni. Suk utau briu basyanya hutrai baru bagajing syanya jang ulong utrai na ba unlong kemudian balathung hajan ki baru wapur ya lagi tiet hajan kawa baru anam septieng habawan ka jingshit hinrei kasla jang kan long jerngam bad hagas nembarang rengkiang anam sumar kuslai lemni pep ban seiso. Syabingin pai sini ke bentangin pe agli kikintien ki badan hangni. Kata kalong kaban kong kalong syania. Kalong ke kaba penpau ya ke jinget. Kabaskem kabangidan la yanur ni hanu. Kani ka kenting syania. Kalong ka kenting ru kabla bulan kampun sin. Bah ka kenting ka jong blei. Pagkaway ka kenting kalong seiso. Habaong seiso ngi ya ka jingjab lani ngi ya kata kaba ngilayo ya ka jingjab. Ngin ay ya ka nuksa. Kikun kijusyanya ialah kikimi kikpa. Ban kumjuru ngi kibanget ngi syanya ha utrai. Kumta kani kapang limba kani ka step kalong kita gibasyanya ha utrai kin seiso. Kindiat ngin petpat syangi bat ka jinglong jingim jangi hagini gisngi bamenta. Da shisha ngimla banlen ban syania kalong ke ke bat ka bajuat hoan khamtam habangi ya jinglong jingman hagini gisngi bat khamtam habangi ya jing bambet bambiang hakayat ke yang hakakran hakana bat hagiwe ru hinrai ngi ipat ru bagani kekendian syania bunsian kalong ke kaba ngi penan kampat malagasngi lagalong hagiyeng kisem gijungi kumbang ong shkmat kikun ya lagi kime kikpa bat ngi gibanget halau dry. Ndui gijingile marganti pat kabangi ngilap hagini gisngi hagiyeng kisem gijungi hagajing ya kini bor jubor lani hagajing kwa long nong yalam hagi emlang gisalang hagi jingtrai gijingta wat hakabalang kani ka pendu no ya kata kajing syania bat bunsin kum gibriu kajing phaidien no gajungi nau blei kapelong yingi namar bangim syania yu bat kawai na gijingli kaba kum gi khon gi jong blei bat kum gi banget
ki jubu ya ga jingkeli kalong hatu dang la mo banchanya yu ublay ubangi syakri hatu ublay ubangi ngi shanya bad ubangi ngi duai shu hatu ujubamu ya ga jing duai ga jingi kata kalong ga jingkeli ga bangi jukeli malakas ngi haga jing ya lenti ga jingi Dengan ong ye pi kani ka step kalong ka step ko parlok ba iet bagaktin ga jang ublay kaya tho yengi bagita gi bashan ya outrai kin say so balay kita gi bashan ya outrai kin say so ngin phaish kani gi jingkeli kabaling kong kalong namar gi kular gi jang ublay kilong hood bat amen ki kular gi jang ublay kilong hood bat amen si sien ula kular bad kata ka kular ka jang u an pendep hagita ki bashanya outrai nangta shushu ubat ya kala shai ka jangi le singi dalade ngim tip ti ka ega banjala shai henry ublay ubamanga mapi ngi shania ublay ubamanga mapi ngi shakri lani uta ublay ubala thaw pelong yengi ubat ya kata kala shai ka jangi nang ta shushu balay kita gi bashanya outrai ki say so kalong ba ujubab ya gi jingduai ga jingi habangi pan shu henry kat kum kaman ga jingi kat kum kaman ga jang play banshanya ha kaman ga jang play kalong shisha ka ba e namar kaman ga jingi ga sanshar ga jing im ga jingi henry kita ki bashanya bar kita ki bapan no blay bar ki bashanya ha kaman ga jang play kin say so ngin pai pa chakawai par ga jingli kata kalong kumno ngin le bangin long gi basay so kumno ngin le bangin long gi basay so abaning kong yai IT yalade ha ublay yai IT yalade ha ublay on ban IT kalong ka ba e ka ba juat chisha namar gi jingtin ju ki ba meding ki wan ha ka jing im ga jangi ba malangasgi henry ka dawa yang ay phi bangin yai IT ublay ong shishu kaktin ga jang ublay duwai klam da pot compare dia la ublay ujubab e ga jing duwai jingi menta la ublay ujubab e ga jing duwai jingi la shai la ublay ujubab e ga jing duwai jingi hadin da kisdam henry yai duwai but duwai klam da pot nang ta shishu up ya kapor ka jang ublay wat kirki up ya kapor ka jang ublay wat kirki compare kan shimpor ka no kan shimpor shisngi arsngi laisngi ni da kitayaw ni da kibnay ni da kisnem ngin up ya kapor ka jang ublay ngi gibre ngi lang gibre ki ba kirki lan ki ba kwa bagay kay bangi dan kam ngin yo no bet mentahi henry kamlong pat kumta kum ki banget ngin ap ya kapor ka jang play bat ka bakhat do kalong nget pinyo diang nget haba pipan pinyo diang bat kata kalong kaba kita ki bashanya outrai kin say so ngan penkut ya gani ga devotion jangi limba ni ka step da ka banga ai ka testimony shapang yalade ho ai ha ga jing ya lenti ga jonga jong ga jing em ga jonga hi wa man la kasngi ki jing le ki jing tin jo ki bahar kam ki wan but ngam la la na kita baro henry kini ki jing tin jo ki ba me ding ki ba wan ha ga jing em ga jonga teng ki jak no ya ga jing et ga jonga henry ngani thu ye phi ngayeng ha ga ni kapor ha ga ni ka step bani thu ye phi ba ublay ulong ublay jeng ki kamba ublay ulong ublay bam ju ino ingi ha ga jing em ga jangi ka ba man lagas ngi ngin up ya kapor ga jang ublay on house name aja ar fulai ngi pendap ga jing ya tho shangkurim ga janga but anda habang na dep bani tho shangkurim ki jing e na ka wei ki jing e ki wan
kijingele ki wan na kawai kijingele Henry anong ipi ublay umju ino ingi hoon hadim bangin adap baniat ho shangkurim baro nangingi kwa banyo lagi jong kun kikti Henry kalong ka ba yanga lembar ilok jonga ngiyat lingbai shibuang gijing ngidi banyat yakaba ngin jaw ki umat mit labat sngi Henry ublay ulong ublay ubam ju ino ingi panong ipi hadin bay doktor ilayat ho yanga badalay layru bagita kisembay ki badan hapo jonga kinomlong ki khun ki bangingin yo Henry ngan ong ipi tang hadin kat tu kat ni benai bay doktor i ong kita ki jing ong ngayeng hakmat jong pi hang ni lembi khlung bahapo jonga ban ru benai pangatip scam ba ublay ulong ublay jeng ki kamba ublay ulong ublay bom ju ino ingi kumta ngan ong ipi ling bagan ik step nga khot ipi tungin shania hau tau try ubala iki ke baro badda shisha ladangi shania hau ngin long ki basiso ublay nam taburam jeng amen tingi drai ko pa jingi bam ding ngi aingu imi try yak bam ji ino ingi but I bagani sampai kabla bet limba kani kapo try so kan pela yengi da shisha yak abangin sngo tho baladangi shania hami ngin long ki basiso kershane ngi try agajing im gajing ibamal kasi na banginget bangi shania tang hami batang hami ma gijing bam hok jingi na bajang mi ki ma bo buram halakta